Bluit mih biang ka notice ha ka Independence Day ha ka 15 tarik bnai 8 2026. Ka jaka kan dei ha Mawsaw Dumsohpian. Ka tiket kaba tad hynrei ki lak kiba la i ma shisha. Naduh ka kyrdan kaba wei haduh kaba 10 phi dang ïoh kyrdan jong ka lak. Kumjuh ruh ha ka lucky draw ka tiket 200 hynrei haduh 12 lak ki don ki prize. Te sngewbha sa share ha ki paralok rawon bad kane nga tharai ka la long shisha kaba hit bha na bynta jong ngi ki paralok rawon. Te sngap ïa kane ka video haduh ban da kut bad ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai. Ka fish competition, ka fishing competition ba la pynïaid da i Bah B Sangriang, ka jaka ka long ha Mawsaw Dumsohpian, hajan Machine Light, ka lynti na Mawkyrwat sha Nongstoiñ. Ka tarik kan dei ha ka 15 tarik bnai 8 2026. Ka por sdang khwai kan dei 9 shiteng, kan kut 4 shiteng janmiet. Ka dor tiket kan long 1000 shi ryngwiang uwei khwai. Ki prize kin long kumne: ba nyngkong 3 lak, ba ar 1 lak, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak bad ba 10 ruh 1 lak. Ba khatwei 20,000 bad ba khatar ka long 10,000. Kin don ruh ki consolation prize haduh 30 ngut ha ka dor 3000 marwei. Te lada ki paralok rawon ki wan kyrshan bha ha katei ka sngi 15 tarik na ka liang jong i Bah B Sangriang, thikna in pynkiew ïa ki consolation na ka 30 sha ka 60. Ha katei ka sngi ka long kaba hit shuh shuh, ka long ba kan don ruh ka lucky draw. Ka lucky draw kaba ka tiket kan dei 200 shi tiket. Ki prize kin long kumne: ba nyngkong 3 lak lane da ka brand new Alto K10, ba ar 1 lak lane brand new scooty, ba lai 1 lak lane brand new scooty, ba saw 1 lak lane brand new scooty, ba san 1 lak lane brand new scooty, ba hynriew 1 lak lane brand new scooty, ba hynñiew 1 lak lane brand new scooty, ba phra 1 lak lane brand new scooty bad ba khyndai 1 lak lane brand new scooty, ba 10 ruh 1 lak lane brand new scooty. Pyntheh dohkha thymmai sa shiton ha ka 1 tarik bnai 8 2026 ha ka por mynstep, kaba dei ha ka sngi khwai hangtei ha pung jong i Kong L Sangriang. Ki nongkhwai ki dei ban kohnguh ïa ki volunteer bad ïa ki seng longkmie shnong. Te yn shah ban buh jaka da u siej lane u dieng ha ka por 12 baje ha ka 14 tarik bnai 8 2026. Yn ai por tang 1 kynta bad yn die ïa ki tiket ha ka por 1 baje janmiet. Ha katei ka sngi yn pynkhwai ha baroh ki pung. Ki jingtip kaba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number phone: 9233511080, 9362049536. Ha ka 1 tarik lada phi wan khwai ha pung jong i Kong L Sangriang, phi lah ruh ban sakhi hi da la ki jong ki khmat ïa ki jingtheh ïa ki dohkha hangne ha Mawsaw Dumsohpian. Khublei shibun, khublei shajyrnguh, ngin sa ïohi bad ngin sa ïa peit sa ïa ki jingtheh ïa ki dohkha ha ka 1 tarik kaba dei ha ka sngi Saitjaiñ. Khublei shibun.